Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. What happening ka jing hiran pisa ka sarkar jilla ka lapan penapait ba bakan sataino da ki mini secretariat ha barok khat waitili ki district jong ka jilla khanang man penyejan shu ya ki jing trekam jong ka sarkar sya upait ba usumbut menteri rang ba jong ka sarkar jilla uba Preston Tensong ha baya kran bat kinat pathai khobor ha ka henriu terik unai wing arajar arpo ulaya thu baka sarkar kan satay ya ki mini secretariat da ka basdang shwa hasor jowai bat hasor tura kibala long ki artli ki district kibala rimbha ha ka jilla kat kum ka jingya tho uba Preston Tensong ka jingpan kan ria ya ka office u executive engineer jong ka PWD Jowai North Division shakasnong sangpung kalong halor kanong rim baya ka office jong ka PWD kabadon hasor Jowai an satay bujlino da ka mini secretariat hakabaan sa penkenria ru ya ka office jong u deputy commissioner ka West Gentia Hills namar ba kane ka office ka bamenta kalong ka bakhap niya sa bapalan kipat ba apo Juai town la se ki bapli ke paskutu ya ke jingmut jongi na kaliang jong sarkar bangi shift ya kane ka office trekam jong u executive engineer jong ka Juai North Division siapo sampung naman nilayo iya ka memorandum bun kibaya kibam sngotenat kibas ngosi balai badra iya ka office executive engineer jong ka Juai North syadu syampung balai kam dai bandon be Juai ka benengkong ka bangakwa ban pensyai hang ni kalong kum ni kane ka Juai North Division kadai ka division ka bapet ya ka jingbit jingbiang jong ka surok kalenti ka sengkin hapo ka PWD department tang ya ki artli ki konsensi kawe ngi ong kamu kayaw konsensi bat kawe pat takadai ka ngi ong karaliang sampung konsensi hakabat kane ka division ka petik tang ya kini ki artli ki konsensi habaki pet tang ya kini ki artli konsensi na ka daung simba ban kampen suk i kitu ki pajba ki badon kitu ki atli konsensi ngin shift no jaj baladon lepa ka office SDO pilu di hangte hapo sampung ngi penbej bangin shift ya kani ka office executive engineer jong ka Juai North Division hapo sampung bat ya kane ka present office lene ka office ka badon menta jong kane jong uneu executive engineer Juai North Division ngin penkelano siya ka mini secretariat jong ka West Gentia Hills Barokoi ngatrai borok pilai ui pilai tip ha baka office jong u deputy commissioner Juai kum bakalong menta tang ka cakaban sangat kali lightly southly rumlong su nang ta ka bahap ban ya leng baru jong kayo haka ba ki pajba teng ki kendu bun ba ki jing te dai na kadadaw na kaliang jong sekarang isim ya kan garai namar ba kajakam de ka basuk ban yo na daw yung bangin tao ya kan ka mini secretariat ngidon kam kajaka ka babit ka babiang namar ba kan ka mini secretariat ngin house lut lan ngin penrung lut ya ki department baper ki badon hapo ka Juai urban area Borokoi haka ba ki pajba ki balai don kam hapo ka tu ka district nakeleng saudong habikilek bani kendu ya UDC habikilek kendu ya ki ADM lani ya ki officers babun jaj kila ru ban le kendu ya ki we ki department tang ha kaju ka building bad ya kaneng lai rai nakaliang jong sarkar ya menta ka kenti naman ngikwa ko mo pi bangin penbit penbiang ya kanaga administration ha ki district ki baper ko mapitip idon menta ka jela khatwe tigli district tingi sim shua mantai karai ba artli ki district headquarter ki bala rimtam ka wei ka dei ka West Garo Hills district ka baka headquarter jo ka Hatura bat ka wei pat ka West Gentia Hills district ka baka headquarter jo ka kalong Hajuai ngin thao no
dakawe pat ka office ka bangi ong ka mini secretariat dak ka benta ka jingbit jingbiang jong ki pajba jong kini ki arteli ki district ha kini ki por ki banwan ten na ka takadaw ngisim ya ka step ka number 1 ha ka bidei bat ka West Jante Hills district ngilayarai bangin shift no ya ka office jong UX tip engineer jong ka Juwai North Division PWD siapo sangpung nama keladon lepa ka yeng keladon lepa ka jaka kenang bangila bantei ya kanika mini secretariat hang tei hapo ka compound jong ka pludi ka banlong ka mini secretariat jong ka Juwai bat jong ka West Jante Hills Barokaway kaning ang HKM bakan long ka jingkurku kan long ka burom ka bakraw ya ka Juwai town bat kumju ru ka burom ka bakraw ya ka West Jante Hills Barokaway ka badai ka district ka bala Slemtam hapo jong ka jela Meghalaya jongi bat kumju ru ha ka badai bat ka West Garo Hills ka badai ka district ka bala Rimtam nadu batau ya ka jela Meghalaya jongi bakan don ka mini secretariat hang te hapo ka sor tura hakaban pensuk ya ki pajba nong song snong jong ka district Baro Kaway kata ka mga kwa ban pensai namar ba kumo pi kami akikot kubor kini kisngi kadon ka reaction kadon ka jingi kren kadon ka jinga kenthok lai puja je puskit tenre ka mga kerpat iki pajba jong ka Juwai town Baro Kaway bat kumju ru ya ki pajba jong ka West Jante Hills Baro Kaway bakinam sengutu bakla ya kanika jing ship jongi ya kanika division namar bakanika division piludi Juwai North kade ka bapet betik tang yaki artli ki konsensi mdon surok palat nang ta kaba kanika division kan pej mereka pej betik yaki artli ki konsensi ka benengkong gosri kade ka mukayau bat ka baar gosri ka tu ka bangi ong karalian sampung constituency tenna kata daong ong ban kampen suk ye ki pajba nginra ya kani syakatu ke jaka jongki ka ba komong opi ba ki pe ye kini ki artli ki konsensi bat don bok mengila don lepa ke jaka na pludi ha ka ba ngila don lepa ke jaka hang te po sampung ka SDO office ko donong tu menta temporarily ngin pelong ya ka office work tip engineer ha ka te ke jaka bat kan long ru ke jingkerku ya kini ki pajba jo kini ki artli ki konsensi bat kan long do ke jingkerku ya ka West Jante Hills Barokaway ka baka headquarter ka joka Hajuai namar bangilamut bantau ya kani ka mini secretariat hapo jong kate ke jaka namar bangi haban IT no sya ka pludi building ya kani ke jaka ka ba ka pludi ka penut kam menta hapo Juwai kenang bakin la bantau no ike design ke estimate na ka benta jong kani ka kam ka balong ka burom ka bakraw ya ka Juwai bat kumju ya ka West Jante Hills Barokaway